akan dikasih kepada kasih buram ukris usim ini ya simenta kepada ibu kasih kadu jong kejing rakib laia jong balang malah simtio las nang ke por advent dan dikasih buram jong ukris usim dengan yang bani arwai ai kejing ro yu kum usim jongi usim jong pertai Shimgan Morjun Rai, Lai Spa Sapulai, Lai Sao Lai. Kasyong hok bau kun lang brod balasya kenya unyo pediang ye kebor berkejing long blay ye kejing start berkejing klein ye kanam kaburam berkejing yero hau kaburam berkebor junom la junom gagerteng ukpa badukun badu mensim bakun Kajingi utrai jengi Yesus Kristus, kajingi jong ublay, lembat kajingi slog jong mensim bakut, kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Kunman kuparabi, habala keliu Yesus, dau Pilatus melong usim. Oi ngalong usi muang kahimajeng akam de ngani kepertei banda kahimajeng akadi kepertei kinong bud jeng akan yeng yale persya te syai kata kahima ke jublei hatu kade sebeneng abau jisu uhikai ngi ke jeng duai ko pa jengi wang kan long ke bukoi ke kerteng jeme kan wan kahimajeng me hak khandeu kumbah beneng te kamod kata kahima ke jublei ka de hangni hakidot nod ke jongi kidot nod ke bakut ke basuba kidot nod ke bakmen kidot nod ke badap de ke iye ke badap de ke ngauret kata ka de kahima ke jublei to ne khamiet manta sipang yo kadot nod jengi ka de ban ka jaka syong jong uboman bangin ong petno namar bah apa don jengi kenat ut syong ne syong sa pakat long ket syang ne ke jong ublei ngini duai lang na kasla kebakat lai
ngapla au blei beden bor barok bada pi ko men ko para ba ngalale pop shibone da kicing perkhan bada kiktin da kikam bada kicing le klet da kicing le palat chonga da kicing le palat chonga da kicing le palat bakrau chonga namar kata berpati kamaria bukut kebayasa kata Yesuti ya ki angel berkirukut berdia pi ko men ko para berduai na kabanta jonga hau trai ublei jongi ublei beden bor boro ni snei yangi badala maaf no ki pop kisang ki lai ki let kitam ki duna ke jim jongi unyalam yangi sya ke jing em bam chukon. Amen. Stay
Kublai badan bor berobal bem junam. Meu balamon ban pen temai kie baro. Hau kun ba ye chang me. Usiem chang kapertei. Tos ngau bahaban ai ba. Jing tau baro kawe. Endala pelait yaka na kajing long berau. Kan syakri yeme usiem. Bagania solang. Hagabaya ro yeme klem sange. Dau trai jangi uji sukre sukon jang me. Ubaya merbosan syaring kadban me lembat umen simbaku. Way ublay junom la junom. Jimpuli na kitab Daniel nongya thulupa. Ngalayo I ha kajingi I pau min me bat hakmi lem bat kil o kabeneng. Ulawan u ubakum ukun ubriyo. Bat ulawan sya uta ubaim junam. Balalet yalam u Hakmat jong Bat laai ya kabor sinshar kaburam bat kahima. Knang babaro kipat bin riyo, kijat bin riyo, bat kijat kitien, kindup syakri Kabor sinshar jong kalong kabor sinshar kabane junom. Kaba omja no batka hima jong kalong kata ya kaba omla ban penjat kaktin jong utrai Psalm number kaba kandai pulai number jengrai kaba nyospa nyop kandai Number July, Nyospa, Nyopundai.
Jing pule baar. Ka jing pule na ka kitab jing penpa. Unong sensyar halor kis iem ka perthei. U penlong yangi ka hima kilingdo ha ublei jang u. Jesu Kris ulong usakhi bala bansyania. Ubaningkong banmi naki bayam. Bat unong sensyar halor kis iem ka perthei. Ha uta uba iet yangi. Bat ubala pelat yangi nakipop jangi dakasnam jang u. Bat ubala penlong yangi kahima. Bat kilongdo ha ublei bat ukpa jang u. Ha u kanlong kaburam bat kabor sensyar junam la junam. Amen. Hakmi uwan hakil o bat kakhmat baro kan yo i ya u. Bat kham tam kitu kibala dung ya u. Bat baro kijat ben riu jang ka perthei kin sayam kthang na ka benta jang u da shisha komta. Amen. Ngalong u alpha bat u omega u ong utrai u blei u balong bat u bala long bat u ba dangwan u badon bor baro kaktien jang utrai. Kerku uta bawan kekerteng jong utrai sok kahima ukpa jangi u David kabawan. Utrai udon rengkat bat pi. Rekat batiru. Kajing pulih na gospel bukut kat kamu ya anes. Hagri kapor upilatus ulakali ya ujisu. Hatu melang usiem jong gicu. Jesu la paik tien hatu melaong ye gane naladehi ne kiwei pan kila kren hame syapang jonga Pilatus ula jubab hatu ngade uju paraja jong mehi bat kilang do orang ba kilai ti ye me hanga te milale ayu Jesu la jubab kahima janga kamdei na kani kapertei banda kahima janga kadei na kani kapertei kidang but janga kian jin dalayeng yale bat nganom sya IT hagiju Henry kahima janga kamdei na kani kapertei Pilatus ulaong u temelong usim Yesu la jubab mehi meong bangalong usiem nagabantagane la kaya nga bat nagabantagane ngalawan siya kapertei ban yang sakhi ya kajing shisha jar ubade ujong kajing shisha usashkor ya kaktien jonga Gospel jong utrai Kajia roya miku Kris
Ya gani ka sngi buram jong ukres iem. Lasdang da u popius bakatway. Hagas nem cijar mai spa arpusan. Berbor kisngi buram hapo ka balang kejengi kidon la kanong rim. Perkom im jong uta urukut bat kajing yeng ju ya ka isu. Dese la bandai yaki baduk batoy la bandai ban pen im biang ka ngu ka dem belai hapo ka balang kumbalong u Francis Assisi la pen ki im biang ba kajing mani belai ka de bani hap bat kerkom le kajungi ban im duk lani man laki rukoi ki don la kajong ka karisem ki ong kajing ai bagarpang jung mensim bokoi den rei hakabide bat kani ka sngi buram jung kris im kadai na marba ka perthei hakadupor kladon pedeng kajing mong ka bakrau nakadau jung katma ba ka banangkong kadang syudep mentah lasdang sa katma ba ka baar hagaba sisya kum ka balang ngimla sisya ban ong ba ngila ban solve iki problem jong ka imlang salang tangda ka borbriu tangda ka white lam tangda ka jing ya kendu jong ki sorkar dan kiri henrei lada ngim shim yu jisu kumusiem jong ka jing suk usiem uba pedlut na dong syadong badba kajingnya kini hakan perthei kadai ya ka khandau ka siap wada kini sngi rung yi ba don ka we ka nong kendong ha Arunachal Pradesh ki ong ba kadai ba ka nong ka we ni nong hapo ka China hapo Arunachal tikum kita kajingnya kini put nisam ki don berobor tenrei kabalang ka aingi ya kata kubor lemba kajing long sim jong utrai ba lada phi lum katno lada phi kan show katno kajaka kaputa ka spa ka peu ka bank account ka share ka ksa ki ying gisem katno shei hin poi lada phim don hapo dono jing phi yau jisu kumusim jeng phi namaru jisu don kami ketu kas ya kitu ki baro usim jengi habo hikai ngi wong petu iki sentiu ki skut petu iki sim ki do petu iki merat ki mereng kim jurep kim jukuslai ke la syai ban bam ke bandi ban ku ban sem wat chuai ka himabneng badi ki bro khoi sa ai phi wat kan show spa hakat ka spa ka bagi dong tu ki la bantu wat kan show spa hakaba iknyang gila ban bam habaka sarang gila ban penjot tu kan show spa ya ka ban ne habneng tikini gentien ju usim jengi kata kejing wa ban ong ka jonga don ki ying gisem shipara kimya kiushu nakada ku je kene ye ilesti isi phot di khandeu ha ka je de ha bar khap ki kiu yingi ling sao marjan marpa shibun ki jing thot te balei namar ba ki jing im kristan jengi ngim pat shem yu jisu ku muslim pa dono jengi uban hikai betai ngi ye gelenti ki jeng u gelenti jeng u gede ki gelenti jeng jing duk sim la don ei baun ong ka jonga wat ka bau don ru la loit no halor ka ding pana te na kene da ula pentli le di bat ula hikai ngi bagen em ya kata ka jing em ka ba ma u ula em banom sha tem rau haki ki jong ka perthei ngide bandon ya ki jing tresitom ngide ban tresitom henrei la dengi bu ya ki jing perthei ha ka jaka ka banengkong ngatrai ngi labal la shibun ngide ban bu yau jisu ha ka jaka ka banengkong ngide ban bu yau blei ka jaka banengkong ngide ban ai ngo ai dem yu blei na ka banta ki jing ai ki jong u ulai ngi kasap ka phong ban kamai ban kaji ulai ngi ki lat ki lenti ban sedang ki kam ki jam ulai ngi ki jing ko jing kia ulai ngi ye ki parlok ki ban ya rap ngi ha bun roi ha ka jing yo ka jing kot ka jingi ngide ban i ban ban ka ti jong u blei ha ka jing roi ka jingi ngide ban ai buram yu u badang bangi don ru ngide ban ai lem
ya gitu ki ba jenjar kata kalong ke jingkwa jong usim jongi usim jongi ude usim jong ke jing suk ji pedon kam kum usim jong ke perthei ya ke bor ya ke fus nagani kedau imat hakapor ba Stalin ula ong ula keren komik ya haba rimak wang kilai kili upop udon kano teligi batalian jogu na kalian upop usu ai komik biang keren komik biang ong ya Stalin baun ndau la lei station yang usanyau kano teligi batalian gidon na mahar ba ka batalian mde ka di pertei henrai sate peneng ki angel Mikael udai urangba jong kita sipai bedeng ladai kumong Jisu ba pertei jonga kamdei jonga ne pertei lada ka pertei jonga kadai jonga pertei dot ki jayu kini ki sipai jome te Pilatus kimler tenai kepertei juga kamdei nak di pertei te pila ban let try kli halor jengi namar ba ngampat khot iki te seneng beginwan ban siar thamai ke pertei ladang lakhot manga ke jengi juga sister Faustina ke iu sipayu bariam uri usipayu bariam bat ka white lam makti habala keli sister Faustina balai une usipayu riam long namar ba umur balai penjot na ke pertei nama ke pertei kala dap da ka pop kasang henre kali sister Faustina ko ong ai lat se bangini pai show blai kala pertajam ko ong ko papam jukut ngater wahame ya ka met ba snam ka mensim ka jinglong blai jong ukun me ide jong me utrai jengi Jesus Christ bat pan biang nak betagi pop jengi bat jong pertei berok away namar ke jing syai stom ko dit sat jong to is ne yengi beri ka pertei barok away sister kloong haka dairi jong ka bangkapat jukang namar lating pelat baka pertei kan jotno kala kerpat ju blai baun ailat biang bakin pai ju blai ban yo ke jing is ne ju blai bat sister Faustina ko ngumno utau sipai suki ukem telot bat kelon hamadan angel bariam ku musipai ti sisa ngitip baka himaju blai kadon sibun ki batalian bat la pipej pisu kukul ya ki angels ki kenhun jike angel ki don lai pujat ngingi perkat tangyu Michael ubadei ucipai rangba ban job uksui u Gabriel lese udei uban rakubor ta u Rafael uban penkoj tenrei hapdeng ki angel don bonjat la pipet ka kenhun la ka jong kayu ikpabalang ya tuingi kata bat sisa kata kadai ka jingklan jongi man la uwei pa uwei ubreu udon ya unong u angel nong da di personal security ngidon umdei tang kini ki politician jungi ki ba penpak siren ki balik sinstai badon personal security ngiro ngidon angel nong da kadung isu kemen bangidon u angel unong da ingi kini kilong sisa ka bor ke jingklan juga hima ke cung ublei ha ka bau blei u Jisu ude usim juga jingsuk wang kumno ha ka gospel kerkum u Yohanes long bahatsau dekhot ka ba arpu nyeu ka jingsuk nga ai happy kum ai ka perthei what kuslai but what shifting but susu Isaya long bun kita sipang kita jingsuk kawan kasawan kepor kasapoi kepor about one or two mesaya bai kun blang but using kini lek kailang hakabau kunlung lek klong ke tliu jo senpu henry kanom lele habaka blang but hakabau kada
badu kla kini bam plang kinom ya bam shu iwe pan pi la ong kum ta ri su em jo jing suk de habau jisu lawan ng de perthei ngi dei ban long kita kidong pan priang ngi kene jing suk jo us em jongi ngi de ban duai nam ta jing suk haga do nut jom mesim jongi duai jing suk ka ying ki sem ki jongi duai nam ta jing suk ka em lang ka sa lang ki jongi duai jing suk ka balang ki jongi mereka perthei berok kawe bus em jo jing suk wan basen syar halor jongi Jisu ulamap ya kita kibriu kibala benju kila penpong pasnget syayu kila ongko sim giju bat kum tater la thoru halor kading panah bawiyap Jisu sim yo giju tianrei ka jinglong ka basisya ka ju ka pau atien ka jimi pat ju bat ka jing krau shu jo ka jing long jong sim ka long ka jing wan pat ka ju ka jing wan pat ka ju ha ka ba tang shu su sawa ka turoi usawan ban bisyar ya ki em ka bayam ulai thoi daladi kata ha ka gospel kat ku Matius nomor arpusan kata ka jing bisyar ba kadu usam likhlat syakamon bat syakadiang ya ki ba syakamon usong alirung lapan krek ka jaga nam tajup hi ya ki ba syakadiang usong syanurok akseu bat balai halo kinong rim ayu kita kinong rim jo ka jing em ya ki agenda ya ki manifesto jong usim ke kita ka jing la isnei ka jing map ka jing ie ka jing la red kini kilong ka jing ia jong ublay nam ta jongi te kaspa kamdei upita jing theu ya usim jongi kabor kamdei kabor parthei kaburam parthei kamdei ka jing theu ya ka jing long jong usim jongi lani ya ki jong ne parthei henrei tang ka do nut ka bas ngauret ka do nut ka bakmen ka do nut ka basuk ka dei ka jaka syongne jong kenran usim jongi tebba habala khai habala penpenai sepang ju laong bau dei usim jong hakal lain jong David bat habau de ban yapru la thong tu usim ju kiju henrei amdei shu kita kiju ki bale se kim shemna itu henrei menta kakan hun jong ka ki pai jong ublei amdei shu tang kiju henrei ki jaj benriu setelah keperthei aiba ngin itu Jisu ku musim ngin im nam ta ju ngin yap nam ta ju ngin ya dai ka hima ka ju bat ngin perpriang ya ki ideologies lani ki jing hikai jo ki hima ka ju enero yo Jisu Christ Amen.
Pai Syau Kenran Ju Kenran Belong tu pan ban saai tu wat bi pasashem tu tiet ban sapli ngin buak khamat ju u ye jing tmu jingi baron Kajubab jong pi kalong ngi kerpat yame ko try ngi gerpat yame rai na ka benta ukpa bakhot Archbishop Victor kakin hon ki bishop kiling do ki reuniam bat ki catechist bakum uji sukres usim kisim kiru kin IT lot kat kabakidon na ka benta ki paj ublay balapin khamti hakajing sumar sukher jongki ngi kerpat yame ko try ngi gerpat yame ko try na ka benta kane ka rempei kristan jangi kahima ukres hakane ka parish jangi bangi baro nginyele ban penlong ya ka rempei jong ka jing khoi bat ka jing iet hapdeng jangi ngi kerpat yame ko try ngi gerpat yame rai na ka benta iwei pa iwei nangi bangin yele kat bala banri kendong barabor hangi ya ka jing im jingai ai bat ban ye ne barabor ha ujisu usim jangi ngi kerpat yame ko try ngi gerpat yame ko rai na ka benta baro ki kristan ki bala jingai na ukres da ka jing hap ha ka pom Bikin sngau thu ialah ka apot sniu ka basha sen shar hauk soj ukrai ngi kerpat yame ko try ngi gerpat yame ko rai na ka benta ki brio baro bakin yo yo ujisu kum usim jongki ban shakri yo u da ka jing yai ne khnang bandum yo rung shakahima jong u habneng ngi kerpat yame ko try ngi gerpat yame ko try na ka benta jangi baro ki bayalum lang saudong kane kaduan kinyamas baka bor jong ka Eucharist bokhot kante song lang bat ai bor rengi haka ban pen itho bat yalap Eucharist usim haki para breu baro ngi kerpat yame ko try ngi gerpat yame ko try naga benta gitu ki bala jingai naga balang ki bam shmini thu shu ye ka jinglong sim jong blay bo blay un kta ki bakin wan phai biang syakani ka hima ka chu ngi gerpat yame ko try ngi gerpat yame ko try pani kini baro dau kres utrai jong si amen Shim ka number jinwai lai spa and riu sao lai and riu sao Yang
Doduai ko para. Bagi jingknya janga berjengpi kan long berpediang hun. Au blay pa beden bor baro. Tu trai pediang jingknya ni ti jengpi. Na wanta jingero keburam kegerteng jenggu. Kajing mentoi ngi bayi kebalang buku jenggu baro kowe. Kat bangi terwah me ko trai. Ya kejingknya kepenyesuk bat yame. Ya kejaj penriu. Ngikir pat red ba. Ukun jamehi unai kibriu baro. Ya kejing jong kejing teli bekejing su. Bayam adbosun syar junom la junom. Utrai udon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Oh kentiu yalai ki donun. Kentiu ya kisha utrai. Oh ngini aingu utrai kan radu blay jongi. Kashong hok bat kadeh. Ya shisha kalong basyang hop badai kaditi kujengi bagajempane mengi. Aman nakapor bagajaka pananggu yame. Kukan rat kukpa bukut kublay beden bor bad bam jukun. Namar melapan le. Namar melapan sle yukun balakhamar way jong me. Try jong iu Jesu Christ. Daga umpiang jong kejing kemen. Ko muleng do bam jukut berusim jong kejing tau baro. Kenang ba. Daga bau terwai ledi halor keduan jong kading pena. Ko mujing kenya beterlem. Banwan raangi ya kejing su. Unla ban pendep ya ka. Laban pendep ke kampala jong ke jing suspa yu briu badan dala pendep ya ki brijing tau baro hapo ke jing sen syar jong u undup terwa sya kaburam bam jukut jong me ya ka hima bam jukut ka basolon sar kahima jong ke jing shisha ba ke jing em Kahima juga jeng koi kejing ai. Kahima juga hok bat kejing iet bat kajing su. Bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel. Ki ketsim bat ki hima. Bat baro ki pai belin bat ki bor jaga beneng. Ngini roi kejing ruaya roi me. Bat ngipen bena klem sange. Bye.
Da shisha melong bukhui kutrai magadi hok babaro ba melatau kini ro yemi namar balang bau kun jong me utrai jengi Yesus Kristus daga bor berjing trei jong mensim bukhui me ai jing em ba me pan khui pengentang ki baro bad mem ju sange ban lum haladi yala upai kenang ba nadu ba mi adu ba sep kasngi endup terwa yaga kenya ka kriam go bukhui sya ka kerteng ka jangme namar kata kutrai ngi kerpadret yemi badau ju umensim mens ngau bah ban pen khu jikini kijing ai ki bangiwan ra ba endup pen kentang yaki ba kin kalalong kamet berkasnam jong ukun jong me utrai jongi uji sukres ubala hukum ingi ban penmenta yakini kijing maya namar mauhi hakamit ke baula IT no ya ula shim ya ukpu ba te ba ingu yeme ula duai kerku badula kedia ya badula ai halaki sendran uong to shim batu bam nagane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi ha ka jugur kom analayabam ula shim ka kuri badak ba angu biang yeme ula duai kerku berulai lagi sendran uong tu shim batuti nakane pibaro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang batamai badbam jukot ya ka ba an penme na ka benta jong pi bad na ka benta ki babun ya ka ban ma pi ki pop tole igane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge namar kata kutrai kat bangi penmenta ya kajing syashtom mapelai em jong ukun jong me ya kajing mipat badon buram jong u bade kajing kiu jong u shabneng bad ru kat bangi ap kmelenti ya kajing wan biang jong u ngiterwa sngongu hami ya kani kajing kenya kebakui bad kebaem ngigerpat yeme tupei kajing terwa kenya jong kabalang kajong me batu kubur yau jing kenya ubada kejing yap kejeng u melamon ban penyesuk ingi bat mehi tuai bamangi yagi ba an besa dakamet berkesnam jeng ukun jeng me badi ka ba an pendap dau mensim buku jeng u ngin kalalong kawei kamet kawei kemensim hau kres tun penjana yangi ban long kejing terwa bam jukut hame kenang ba ngindup yo ya kanong pateng lembat ki belejit jong me kerpang rengkat berkamaria tesuti bukui kekemi jong ublei Joseph bukui dukurim jongka lembat ki apostol bukui bat ki martir bakrau buram rengkat berkidukui baro hagi bangi syanya ban yo jingirap nagajinya saitlem ke baklem kut ke jongki hakmat jong me ngigerpat kutrai toai ba une ujing kenya jing pensuk jongi un penroi ka suka sain bagi jing pen
ya ka perthei baro ka we to sngeu bah ban pen skem ha ka balang bar ke jing i ya ka balang perkrem hangne asla perthei rengkat bu syakri jong me u Francis pabuku jengi u Victor lengdo bishop jengi kan hon jong bishop ki lengdo baro baru pai baro ya uba mela penlong ya u jong me tus ngeu tus ngapi ke jing duai jong ane ke ying kasem ke ba mela khot ban ye lumlang hang ne hakmat jong me ok pa bas bon i ha ke jing snei ke jong me to lumlang haladi yigi khon ke jong me baro ki bala sapriang hasatlak ka perthei ya ki hinmen ki para ke jongi cendrang berkentei ki bala khlatno begitu baro ki bala pensengau bahaya me shua bikin khlat na kane ke jing em tu pediang iki da ke jing ie sya ke hima ke jong me hangta ngi kermen bandon bagian ya hunlang ha ka buram ke jong me dau kresu trai jongi da uba methe sei ke perthei baro ya ke jing bah da u lembad u bad ha u kan long ame u bleu kpa beden bor aga jing long ka we jong u men sim ba ku baro ka buram ka jing yero junom la junom amen Kumbalu hukum ingi daunong penem Bagumalahi ka ingi degak tin blay Nginut bantuai Ukpa jongi ubahne Kandong kabakut Akerteng jong me Anwan kahima jong me kan long kamon jong me akadeu kumbahap ne o ayangi mentag jipam jongi kabahala kasni atumam yang ia kirengkang jongi umbangi ma ya kibales new yangi at yalam yangi syaka jing pensioy and rate to bella yangi nakabasni to pelai dingi gerpat kutrai ni kejing snew baro agajing sebon jeme to pelai dingi kutrai ni kejing snew baro agajing sebon kejeme to ajing sujing sai ni kisngi jongi kenang bara kejing rap kejing snei jome in lai berbo na kapop ngin yo kejing ada na kejing jenjar baro kad bangin yang abad kermen ya kejing wan pat unong penem jongi u Jesu Christ Trai Jesus Christ melong ki apostol jong me kejing sungai na nabat pi kejing sung jong anga ai ha pi wat pe ipop isang kejing telot breu kejing i henai tu pe kejing ai pas kem jong balang jong me bada kejing sebon kejing me tu ai ka badangi iwe pe iwe ya kejing suk ba kejing long shitali ka we kat kum ka mon jong me mame ba em mar basun shar junom la junom
Ajeng sutrai kanon berobor rengkat bat pi. Dunia terwai kejeng suk iwei ha iwei pan. Hakan ngepor nak wa IP ba pi na concentrate ba. Namar bangidon usiem jo kejeng suk. Ulai ngi bangin ajeng suk iwei iwei pan. Den rebun sin ngi mustet palat ngi miapei kemat jang jono. Tes ngobha wadam gu akan ro ru le sini sitai. Fokus ya ba pi ai kejeng suk. Kumbang ajeng suk ngi pi fokus hanga. Kumju i para jeng pi badon hakamon bat kadiang jeng pi. Kejusuk utrai kan don berbor ringkat bat pi. Ringkat bat pi. Tong ini perpau kejusuk dak bayang ngu mar kaliang. Kami uji sukres sukunang brod jang ublay ubakit no igipop kepertay suk mangi kibalan bog masyakhot syakani kejing kawai jang ukun lang brod Bukan rat amlang wasyang hok rung hapo ye ing janga andrei syong tanda kaktin sim janga sakyai sakyai Hagan sengi habangi pediang Yesu ini kerpadi ubon wan syong ne apa donu jengi baki ying sem jengi bad un penkot penkia yangi kakon hun ruai kasaya lamengi sya ka jing ruai jing duai penkia Shimgan emerging rai shispa prapupra iwei pra pra Ah
men berkepara mentang ilayok pediang ya kamet ke jong Jesu hapo gidonut ke jong hi kanu kani kadai ke jing ai ke bakrau ba ke bening ke ai na kamta jong hi tungin yaro yu tra Jesu badan hapo ke donut jong hi hapo ke mensiam jong hi ke balayok pediang begitu bampat yok pediang ai kin yok ban pediang ha ke jing long mensiam jong Jesu ha ke jing im ke jong hi dunia onglang yaro ime ku Jesu Yaro ime ku Jesu Blai shibun ku Jesu Blai shibun ku Jesu Yisongo ime ku Jesu Yisongo ime ku Jesu Tolong seim ku try Jesu Long sim ku try Jesu Haka yeng ke sem jonga Haka yeng ke sem jonga Haka jing im ke jonga Haka jing im ke jonga Haka jing trei ke jing kata ke jonga Haka jing trei jing kata ke jonga Yaro ime ku Jesu Yaro ime ku Jesu Haka ni kapor Ngapen kan mau ipi men kepara Bakatuka temen beliau ke bakat asnem keladap lagi jimi Islam hakemet ke jongka kalau ong ladangan yo bat yo Jesu kata kalau biang ngan sayo jingkot mangikin mau bakani ke long kalong kentai keriu kentai kalau yo ikini ke jing pang mi Islam la kat asnem bat ke ketien ublai ke ong kalau pendut iki spak ki pau barok keladap lagi jing kuslai keladap lagi jing lingar Bat kumtaru ngatarai hakijing em jongi kalong kumta. Bon nangi gidon kejing kuslai. Bon nangi gidon kejing lenga. Bon nangi ngila penut kepisah kepilain. Kapor bat kapor ban penkia ikijing pang yalade niki bahaying hasem. Un man kapara kini kapor ujisu umdai udon syakadiang syakamon na syarum syaneng hari udon hakadonot kejonga kejongpi. Bat tu ai bangin kerpat ya kejing nek jong kani kalong kemi. Ban ong ladang yo ban kata ya Jesu ngan sayo jingkia ladangan yo ban kata ya Jesu kini kijing penwet ke ba penwet ke jimot berkat jonga kin sajano kin sa umno tra Jesu ka ba ka kuair ka nang ruai ya kini kijing ruai kata enga pi iwei pa iwei pano Jesu kumbalapan kini kalong keme Jesu tu penlat nga Jesu tu penkia nga dan Jesu tu pen weng no ke jingpang ibahi yang hasem jonga kemie jonga ni khon jonga kumta terter ni don lagi jong ke jingkit sipor apor nginya shong ngin dem ko siu but nginya pen lut ke jingmot berkat hakani ke jingdwai ke jong pi pot u Jesu ubadon pat pi hakani ke por Dua syai lede kita engang tentang isa dua nam takwe kita yaki.
Jisu Ni songo ime ku Jisu Songo ime ku Jisu Ni ai ku blay ime ku Jisu Ngai ku blay ime ku Ni Jisu kular ku tra Jisu Rom ime Ni ku kular ku tra Jisu Bamenong sim hakayeng jongi Pamelong sim hakayeng jongi Bamenong try hakayeng jongi Pamelong try hakayeng jongi Ni ro ime ku Jisu Yero ime ku Ni Jisu ai ku blay ime ku Jisu Ngai ku blay ime ku Jisu Ijing benar. Ibakwa banshim admission ha Catholic Women Evening School la Umkra kelas 7 hadu kelas 10 pila ban le kumta daga balik shim iga admission form naga bantau snem arajar arpuar naga school office Monday hadu Friday sausteng hadu enriu beji ibadon ki jain rim lani kinu kitiar bam terdi lani kitiar penkam hayeng pila ban wanra ha bu Ahmad hapo koridor jeng padar ni hapo parlor in sa shim tu bad kani kan sa penbej syai bangila ban lai ai bad lese lada hapo parishingiru Tigihikai Shanghai Shaman Hakabach Bakadu Jong Manta Katlang Kibanya Tho Akani Katlang Kasasdang Manta Kasngi Yaki Kun Samla Kibanya Tho Samla Badi Kitu Kibaya Tho Penbait Di Namar Ngimala Ban Shim Jihikai Bunsien Ngila Kani Kabach Balai Bangala Shim Di Nang Nesha Kamat Hadu Usnam Manwanhi Kasasdang Ban Shim Jihikai Di Kitu Kibaya Banya Tho Kin Sungubha Ban Wan Shibit Shibaji Hapo Bianchi Hall Ban Shim Hikai Bakadu Tikibadon Gikun Ban Ai Baptismaru Kin Sungubha Ban Wan Hagaj Hikai Kemasalong Haka Santarik Kasngi Ublay Hagapor Shibaji Hapo Ka Office Jong Paris Bridge Nagabenda Ka Baptisma Kebansalong Haka Katway Tarik Bagi Kasngi Sajan Haka Pa Chiteng Sngi Por Shibaji Laban yo igi kalendar thamai jong diocese ke bangila ngila buah kedukan bad le sei khana kita don hang tai po pelau kan mau kini kalendar kolong beron kambha ban pe gi jing puli manaka sngi ban pe uru khoj ayu badai manaka sngi kumju ru kani ka Bible diary kai thu ya ka jing im jong uru khoj ba kumno bangi de ban buram bangi de ban pertubut ikini gi ru khoj dia sengubha ba phin ya thiet bat kumju ki badai ban subscribe ya ke ying Kristan sengubha ban subscribe ban ai kerteng jong phi sha ki katekes jong phi tetep ma phi baro ba u tershan pawa na yong kalu la rambai parish bat ka shetimai sim na Karmalki ba u Gervasius Karpran na Malki Bad ka Joyce Ibanri Kalengdo na Sajer Nongpo Baurang Kansai Nong Bet na Dan Kati Bad ka Abanda Palay Walang na Sanahil Bau Deni Penkrau Dapan Krau M Kriam na Demtring Bad ka Lygia Century na China Pati Bau Dashwa Langbang na Shangpung Bad Kamansim Hun Kongjo na Oblan Road Kimot Dagajing Isne Jumblay Banshim Ya Kasakramen Kategurem Tiladon Kanogono Kadao Begini Sanjur Kimday Banyatho Sungubhaban Pentib Yangi Kamkuloy Utrai Usyonghet Kumusim Junam Utrai unkan ku yo pai jung u da ka jing suk to ngini aduai abang ile yo priang ya ka jing bam jong ka jing bom yap chu ngi gerpat ku trai bangi ki bas ngau krau ha ka bakongu ya ki hukum jong kres usim jong ka perthei
Nyen poi sya kajing embam jukut lambat hakahima beneng. Bayam basun syar junom la junom. Amen. Menta in IP kani ke cikerku ke bakar pang. Ngu ka kli Blay beren bor baro unri pi na ke ma. Unai sbon pi ya ke jing e jong ke cikerku jong u. Amen. Do blain penlong ye kidok nut jong pi ban syashkor ka sur jong u siem bat kumta un pendap ye ki da ka jing kemen bam juku. Amen. Kumta tu ai ba en syam pi ki ba kongu ye ka lenti ki hukum u blai ki ba syam phang ye ki jing ba bat ka badai bat andup nyeu ye pi ki nong yo benta ki pai beneng. Amen. Bat ka jing ku jong ublei beden bor baro ukpa badu kun badu mensim bakoi kan hiara pi bat kan yai sabat pi junom. Amen. Kasla ke bakandai pu usau nia duai lang ia ke jing duai jong Joseph bakoi. O Joseph bakoi hage jing sitam ke jengi nia pet chame pengikir pat yame bania dai ni da kata ke jing i blasen drop yame bat katai suti batlem mi jong ublei bat ke jing ik pa da ke ba milak dup yai kunung Jisu gerpat yame pemen pais nei ya ke jing yo pateng ke bau Jisu la yo dalakas nam magodor bat bani arab ingi ha ke jinon kam jongi da ke jing arab bakordor jongme unong da jong ke ying bakhui tu da yo pai ba balajit jong Jisu Kris pa basbon tu sumar yengi naga klam jong ke jing bakla bat jong ke jing jod unong da bodon bor naga khet beneng ke jongme to is nei yengi ha ke ne ke jing yale bat ki bor ke jing dum bat kumba melapelai jai kunung Jisu na ke jing ma jong ke jing yam menta tu daru ya ka balang bakhui ublei na ke jing riam jong nong shun bat na ke jing jenjar baro tu kedup ya wei pai wei nangi ha ke jing sumar ke jong me kumta da ke jing Krisyan jong kaduksa bat ke jing rap ke jong me ngin la ban im hok ban yap hok bat ban yo ke jing suk bam jukut habneng. Amen. Jing ruai shau Chris im Shim number jing ruai shispa lai punrio iwei lai hunrio. Oh Christ Jesus goes him kiss him Rai baro
Buram, hau kupa berau kun bermesim berkut, balalong kembali kong wujud mentah berbor, jenamlah jenam, amin. Kudunu berkut tam Jisu, Mariana Kristan, Joseph berkut, ha kerteng, pau kun sim berkut, amin.